Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka senjuk kirang ba shnong jong ki khatwe tali ki shnong haringkat ka jinga trelang ba du kontraktor kila shem ya karai banadu ka lai tarik leber arhaja ar phausaw hadu ka khatnyo tarik leber arhaja ar phausaw ya ka Jingkieng Mawkaton West Khase Hills ka ba penyaso ya ka surok nongkasen kenro en Khang banyat ya baro ki kali shu lo ongru ba ka Jingkieng banyat nakati ka Jingkieng hakiti ki sngi kalong ba en shna bat marmot shwa ya ka Jingkieng kabala sedang ban senjor menta kumta barok ki kali bakentup Naduh ki pick up haduk ki truck niki kali kit jingkit la Khang banyat bat na kaliang kesenjok ke karpat ya barok bakinya trelang kenang ba ke jing maramot ya kate ke Jingkieng kalong ke babit babiang ya barok lang. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.